ya u virus ru tieng ya ketika ru tieng sakat nuken ini empungnya ai ketika covid khat kendai kanoy kun persya ya kini ke klam ka Meghalaya People Social Organization kalapan pau ya jing bitar ka bakrau hadin bagaladon ka jing ai sanad da ki bor senshar khadar shawwe u minder ban shimti ya ka kam senshar snong hakishnong khapot kata hakashnong panbari ka bamarjan barkashnong amdubigat kitay ki minder ki basyong basa hakatay kashnong panbari kitay ki basusa tangkum ki refugee hakatay ka jaka bat kat kum balayo jingtip kitay ki briu tat hadu menta kimpadon wat ya ka epic thabwodru kabamut bana kaliang ka sarkar kampat ithu yaki kum ki nong song bapura jongkari India tar hadu menta handrai ka bapenlengo kalong ba kumno usim ka hima khairim ulalai ban penkop bor ban longkhli nong senshar ka tegas nong kum urang ba snong ya ubriu balatip kerteng un nirmal malik harangkat da ka ba ai da ka sanat bat kane kalong persha e kariti senshar khadar jongkari khasi jaintia hi borokawei katkum ka Khasi Hills Autonomous District Council habalayo abanyakran bute ubriu balatip kerteng kumun nirmal malik ubade urang ba snong kate snong ulabatay balapun kubor yu kumurang ba snong daus im ka hima khairim daka ba ai harangkat daka sanad kabalong kum ka ikhtiar ban senshar khadar ka snong ka thau ka MPSO kala penram jur ya ka bor senshar us im hima khairim ubala ai ka sanad rang ba snong show minder ka ba kate ka jingle uti us im ka de jing pen khaini ki kendon ki ai jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kaba katkum ka kendon kalong ba omla ban pen khamti rang ba snong shaud kharne shaubar jilla handrai gani ka jingle ka hima khairim kalapan po e ka burom jong ka rilom khasi hi borok ka wei hakabai de ba kaniu president ka MPSO men's wing ba Vincent Sokwai lemba ka jingdon lan kino nyelam ba ki khot na ka women's wing ulo ong ba shen na kaliang ka seng kinsale bani kendu ye ki bor ba de pe jaga Khasi Hills Autonomous District Council ban ujor halor kane bat bandawaru ba usiem ka hima khairim ude ban wengno mardor ya kate ka sandat rang ba snong haga kerteng ute mender hakate ka snong panbari ka badang hap hapo करीब है डिस्ट्रिक्ट राजा की तरफ से मतलब आप लोग को क्या आइडेंटिफाई किया कि आप लोग हेडमैन और सेक्रेटरी यहाँ पे हिमा खैरिम की तरफ से हम सनद मिला है सनद भी दिया है हम लोग हमको और सेक्रेटरी को भी दिया है हिमा खैरिम से तो सब कुछ मिला है हम Terima kasih yang datang Meghalaya People Social Organization mana kini kisah ki baladam lawan sekitar kitang border kepada sekitar siang sajan kesunong ambi dubigan bat kadon kawai kesunong kabaki ong kapan bari kepada ka refugee colony endang la poi kita kitang endang la yo jingtep endang la wat benia ngisiam ba kadai ka refugee colony ndrai ka ai ka bas ngolonga kalong ba usim jong ka hima khairim u ai u ya kata ka sanat banlong kum urang ba sunong dan kalian ka seng ka penpau ka jing sosi bat ka jing ngolonga ba kumno usim jong ka hima khairim u ai ya ka sanat rang ba sunong ya ki refugee ki bamdei ki khasi katkum ka riti sansyar jong khasi lane katkum kita ki acts ki rules and regulation kabala pas na po ka district council kadai ba uno badai khasi ula banlong urang ba sunang hapo ka bri jung onyo trap rai ka ba pensolongo galong ba kumno ya udkharo ne usim jo ka hima khairim u ai ya kane ka sanan ba nakaliang ka seng dalilei kampediang ya kane ka jingle jong usim jo ka hima khairim ba nakaliang ka seng kapan ka jing pensyai na usim jo ka hima khairim ba hakano ka rukom ba hakano ka dur u ai ya kane ka sanat sya udikhar lane sya utaw no penya badai jongka refugee colony na kalian ka seng ngimdon kanono ka jingwo ya katai ka snong namar ba katai ka snong ka ba la ai na du mensua henrei ngimkwa ba udikhar unlong urang ba snong henrei lada udai hapo ka refugee colony ro udai banlong hi tangkumu in charge henrei omdei ban ai na kerja certificate lane ki sanat ban pensisya ba ulong urang ba sunong namar kane ka jingle jung sim khairim ka penpo daw ane ka penjam daw ru yang ki khasi ba kunno ba udikharu unyo kaju ka kerdan ane kaju ki terms and condition kumbalong urang ba sunong khasi nakaliang ka seng halot kane kamat kan saling me sapo district council
ngin salik bu ya kajing ujor jungi syau CM juga district council kumjuru ya iam ilaka bon sim kia mardor bat kumjuru ban widrono ya kane ka sanat ka ba usim khairim ulai syau ne orang ba sunong dikhar tana kaliang kaseng ngi pau sa sisin bangidap da kajing susi ka bakrang bat ngi kanturu syabaro ginong sansyar naduk isim kirat ki hima ban nange sakmat dalile kim bit ban ai kenja sanat ya ubamdai ukasi banlong orang ba sunang. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.